Nakajing penbena ke Sarkar Jilla pendai tracking device habaro ki kali kamai ke East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association lembat ke All Giant Commercial Vehicle Association ha ke South Reguram Phang Araja Arpunrio banlej ekren berubah senyap halang dhar sembut menteri rang ba ke Jilla bakhmi ekatna transport bandawa banum pentri kam ekate kajing penbena ha kajing ekren bakilat pathai khubwar hadien kajing kendu ba sembut menteri rang ba nakaliang uba Wandon Bok Jirwa President ke East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association uloong baka Sarkar Jilla kala pensange no ban pendai tracking device tang ha ki taxi kamai ki ba kamai tang ha po ke Jilla kat bai ki weipat ki ba kamai shabar ke Jilla on nang hab banekren do Deputy Chief Minister in charge of Transport Department masking halang thar ila ayangi ka assurance hawi dei ba kajing persa jungi vehicle tracking device ba bala I notification la ka central government na te namar play bangi persa ni kolong ba ka jinglong jingman jungi muta ka takar kum kamai ka jungi kaya phe ba ki pin area kum song ka geographically ba ngini em ba maki em kaya phe kar kum man na dong mangi handi ngilong trai mangi ki kali kamai am kiwi ki jala ki long try the agencies te hakju por bangi yaman tahi ni skokman sikadaya ba nagaliang deputy CM la aya ka assurance ka ba 100 out of 100% ba yakini kali ba kamay locally within states lani hapok states pelat no bat yaman tahi nangle ka system bakipat ba bakitra kali kinong kibayasha la banlong la sha ka singila banlong nen la singila banlong yaman ta ka singi tempat la banlong kalong no ta namar balik kalong bakaya ba system te hakju ko por kalong ba ni tracking device hi kadai bet na konta ka safety jong kinong le nongwan but ka safety jong nong le nongwan hi ka ba ngili kali ba kamay lokali ngila de bu lupa ya ki pat ba nong song kali wat kumjuru yang ki ba nya kali lokali ngila don lupa safety namar bangim le jengai kuanong ta ngidon bet tang ko state lejong ke habide ba ki we pat ki kali ki ba long interstates ya gitu hi gelong ba nginang don apdeng kejing ekren maka la banlang menweng lang yaki nani em ne ya kata gelong don apdeng kejing ekren kampat long 100% ke assurance ke ba ana yang CM or CM te henry ke bala 100% hinta gelong baitang ikli ba kamai lokali hapok state te ni sngo tanga hing sngo ban ai kublai sikadaya ya kita ki balaya sha ya katu ka nadu tu kasngi ba kila penmi tu notification ba ki khamli pandat itu tiap lane ki khamli siu hiru ba dia ka kot kaslai berkhon ban nang nadu la sha kasngi la ban siu kham na pandat tiap but nang ni sakmat na sukuntu tu de yak sokar ba la kuno ba nai warak sibun tan ki company ki bana sabar nda ka bapin ai subsidy sibun ha ka bapin krong pa ikhajana ba kame nangi ki trajala tanga tahi ki ko ka message ka banga ai social ka sarkar ba pununa na ya ki company ki bana sabar warnam krong khajana yangi ki ba ndai mata phi krong khajana yangi ki ba phi ai subsidy ba pa ki wei par kame ha pin krong ngi gidi ki jai menteri ko nangi le ban kio ngimde ki jai menteri ko ba ngila im ha kata ka bangila kiu lupa inang long developing ha brok kilian lakan ha ka kamai kanji riyo kokot mani ha ka puli naro sedang inang long developing ha brok kilian nakal yang jong ki nong kamai kali ina perchang ban yakren mo amar kebo cing do kata yang ni kum kitrai kali bat kinong nya kali ha cing dai baru meu tiang wi ltd tan kali yang jong deputy chief minister ro lo pentikna ba yamentahi ya gitu ki kali kamai ki ba kamai lokali ki bubut tang po chala mekhania la pendam no sim don yu to order menchwa ban menta kim don kam chok ban siu handre kila ban lej renew la ne kila ban penthma ye ki kot kali jong ki khlem kano jing siu ha ki jing dai ba ne tiar wi ltd ndai ne benta jong gitu ki kali pat ki ba yai ki ba kamai interstate ke ba mut ke ba na state sam state kumto itu te ki ha bi ban siu
ki habi ban pendai ban hadok menta ka jing keren gedang yai na kaliang jong ka asjon jong ki nomnya kali ba pero ni la garpan ik sarkar bakin kan chimkhia namar ka dor ni ka rit jong to wi ltd ka long ka ba he dok kata te na kaliang jong ni tang kata hi ta message la ni ka kubor ni aj sarkar ka skeu ba ban consider ni ban perkhan ni ban review sen ya ka dor jong to tian wi ltd ba kamai lokal li kim don kam cho ban pandai kan ya be ko ki portman chua as usual ching chao ni tiar kat kum ko rate jong ko minimum rate ka dai kan dai cha san spa tengka hanrei hang tur ki charge ka bai pandai nang ta ka ki don ki jenit mo ki ba ni kum ki nong nya kali ngim lan ban tian Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya